ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Yakamet jumpa Kynsailin ke Phanbo layok bense nak Pung ke badan Khrum jong Jingkieng Umshyrpi. Kipulit berkumjuk ru ki bahayeng hasem ki don lang hakani ngajaka hakapor bese Yakamet. Kuman chupin kan mau ba Kynsailin khar Phanbo benaga shnong lomoba. Ulajak renga na leyeng na do ka shitare ulber ar jar pusau. Kumta ki bahayeng hasem harengkat ka shnong ka thau ki lawari u la ka tu ka nisngi. Ba daimen ta ka sngi ka santri ulber belalap Yakamet jong u na Khrum jong Jingkieng Umshyrpi. gitu. Mati bau mas ya.